kong hadin banga layo jeng tep ya tu ke jeng dia ke ba kidon ki breu nang ne na po snong ki ba wan bat kini jubor ke jaka rep dak penjot praru ya ki jeng tung jeng tep ki ba phila rep la yang ke jaka phila mana tu yang akan lihat akan ukur kom ka dia ba katum kate ka khubor ka bala mi nen ka khandre terik kalau long ka basya kum bangal phun hapi ngala pente hapi kalau ka basya bat phila ru ban i hane kidur gidar ya kiba ngan ong syu kum no kum ki pajba jong pajba no sinong jong ka umali rengkar berusur dar sinong kibalawan hak to ka sni kilawan lang nadu u eksordar nang ta su usordar bamenta nang ta su sekretari barim joka sinong batkum juru sekretari sinong batmai menta kiwan hak to ka por bakiwan ban thambor yang to ka per jongi ya ka ba ukpa udang menta ubala ai kum kanong kenti jongi hi warla ngade ka bersama kana ukpa uban hane te bala ai ho ukpa ya kan ka daw ka siya bangin ring sumarlang te endang ila tre lakta la kato kan teligi snem la kumbalai snem ngila tre te ngila thungsing la laisin nang tau sen saru ngila ya ban khailar sin te ngila tre sitam hadu kata-kata ya kato ka jaka hendrai ka basusi kalong menin haka khatsan tarik sinengkong kat bangadang don halengka ngala yo kowe ka khubor ba kila don ki bru kebon thambor ka jongpi te endau kfaula lek pek shisha kala ja kumta bat ula pun yang wa ngaleng nyau pajlang ya kata ka jaka ka bal aja endang la poy kata ka jaka ngamla ban khanda jau ki umat habang yo i ki jingjia ki shat thambor ki shat lebing ki ba ngamla bat sya kum ki paradal perasnam daki nong yalam hi jong ka snong kirang ba ile ya bakum ne ka kam ngantim syo kai ka daw ko kidon na ka benta ka yung sem ko jonga ngamla hiro ban mudur bakum gini gijing dia kinwan dia hapo ka yung sem ko jonga kadang sa sa khang bang yo i ki sansar ki bangal adep thung ki bangal adep sumar kila sya penjot kis ingro kidang danak to ka jaka ngidang syudep bantung kidang syudep bantrai dang hakato hikasngi masusik thang adu kata langan le ladang ngamya le ru ngasem jing bat daka kengim sai lagi jong ki khun nak betau sensar nak betau sing ya uba ngala tre sitamu ka jaka ladang ayale iya kanero kadno kalong ka basusik thang ka jim ka jonga namar kidai higi paradok parasnam ki jonga kadno ngadap dak di susi kadno ngadap dak di thang bat kawero ka khubor ka banga susi kalong haga to ko sni ka banga ngadon to ka jaka ngalayo iru ya ka jing pentrim nakal yang jogi pajba hado ngalating bang khnyo kilara ru dak kawaj ban pensyepting yang ngam tip kai ka jing thmu jong kirang ba snong bot kinang yalam snong mentang ala abla arsni yo dese bakita kinang yalam snong kin khot berkin pen baja kin ka kamlan kin ya keren ai na ka beta ka de jingjia andre do beta ka klem khot de nga badia keren lan de badia pen baja ka de jingjia ngam la hero ben perkhat bana kanu ka daw bana ka ai ka daw bakat ka de jingjia ka dia ka de jonga haga to ka sngi da ka jing ting da ka jing khnyo ngalayo i yakirurang ba kebelara da ka wat ban pom yang ngalan ban pom yu paki khunjung arong amla asyo bantip yano kimot yano kitmu haga to ka sngi baro si janmit ngilasa hak to ka kper andala kem dum kita kibreu kibala barngem bersit yang kila ap hak to kalenti ka bangingen lek phaino sying kisliu da kading hak to kalenti bat kiyang pelun hak to kading bade kading ru kisliu lenti tumtang nila ting ban lek phai sying ru nila sa hak to klau hibaro smit bat nda kita kibreu kila lek no kila phet no
kila kan riak nak kata kelenting sawan pai pat sayeng ni poi hayeng la kumba khat uai dunai ai kumta ngila smuting la serknyok ngila syong bat hayeng la arsngi mentah ngila sngat ya ka ai ka bakador barsnong le se kala ban khot la ne kala ban pen baja kan ne ndre kamla adum tangam ban se ngimban se haka jingting haka jing knyok ni haban lek ai da ka FIR da ka ujor hante hapo lampe ba kan ai ba kibri jong sarkar kin ai ka jing yadai ka jing ka jongi bangin lait na ka jing mensang kumbangin layo iya ka kasngi te kawero ka ba pensuk thang ka jing ka jonga ka long bangalayo ru ya ki jing sngaw ham se ya na shirum bana cheneng ki ong hana bayang to ka kper ka bangi ngila ring ngila sumar ngila thung ki sing ngila trai la lais ne menta ka long ba kita kibri ki bon thombore ka kper jongi ki ong hana bangila yo ya ka bar na usim ngila don ru ki register ki bapen sisya kata kadau kalau pen susik thang ka jonga nda ka basai ngakar pat ru ya ka usim don buram jongi kus im kenrat lada mapi kum usim kinong yalam bah kli himla pan pet benia ya ki jeng sisya syai ka jim jongi kum ki pat bakan poi lada kum kita kirang ba snong kimla ban pet benia ya ki jeng sya kimla ban trei hok kimla ban pendon kam hok hai ka jim ka jongi ki khun ki ti ki jongi kalawai ka jongi kan don ngasukar pat ya usim badan buram jongi ubadan hak jing pat ka jing ni ki badan haka hapo ka jing pat ka jing kmi ka jongi ba habakum ya ki bakum kini ki jing diangam ko syuk pandang yo I ngam ko syuk bandang yo sngaw bakindang dia ki bakum kini ki jing dia kumno usim ula ban ai ya ka register lane ya kata ka NOC na ka bentah ka kper jonga ban lek ai syaki wai haba ukpar ula temen udan hang ne POI ukpa ula wan naduk kisna menhendai ula syong ula sa hang ne bat ula ai ru ya to ka kper ya to ka jaka ka ba mangabot ukpa berkikun jonga kinlong kinong yok bentah banri ban sumar ya to ka jaka ban tre ban keta te nakaliang jonga hinga syukur pati usim don buromba lada upen le ya kinu ki register lane u ay kinu ki NOC ula dai ban ai jing tip ula dai ban keli benia lah hato kita ki beri ki balai ban register kita ka jaka hato ka dai hok ka jongki kita ki marep ki badon hato ka jaka hato ki dai hok ki jongki ne ki dai ki jongno bat la dai ban lum ban khot lang yang ki pajba kinong syang snong ban ai ka jing pensyai ban ya tho la kalong ka basisyan em kata ka jaka ya ka bala register da kita ki breu ki bangi la ban tip tip hidden jing tip ANM ba ni usor snong ya don bertahan em ka kam ban thombor ya ka kper jong phi haga jing se tho ka jonga haga jing I ka jonga haga to ka sngi la dai hi kinong yalam snong la dai hi usor dar snong namar haga to ka sngi ka ba kia don lang haga to ka sngi berokhat usor dar snong bamentar udon u eksordar udon nang ta su sekretari snong barim udon sekretari snong batmai ru kia don lang haga to ka sngi berokhat ki don handrai habakiwan ngi don tang manga upa bat arngur ki khun badang rit to ka per te uklam kran ai yang iru uklam ong ai uklam don jengkli ai la kalong kumno kajia kumno hadu mentar uklam khot uklam lum yang I uklam keli yang I na kata ka jing dia hadu mentar uklam lum uklam kran ai yang iru te katkum ka jing pat ka jonga kadai hi na ka jing yalam jong kine kinong peniat snong jong kine kirang ba snong hi kiba le ya kan ka kam om